Kani ka sngi ka bakhado jong ne snem bat shibit namiet ha ka por khat arbaje kala tarik bat kala kelas dan kata ka kalendar jong ne snem arajar arpoi kala kot bakanuman shula nola noro banuman snem arajar arpuar bau ne snem ubatmai bang sngo kan ka por ngan ai khublei lupai phine do menta ka sngi advance new year ye we baro bang ada duai bau try una kerkhuya phi bau try una persle phi bau try una kentiu ya phi ye ki ba shakri utrai u blai una kerkhu yu pu jong phi ba ya ka ga jong phi baru blai uda shimno ai ga jingpang na pring jong phi ya phi ki ba shakri u blai un le isn ai komba u khpa u le isn ai lo khonu ba shakri kom tau blai un le isn ai phi hau ne snem u thmai unle isn ai bat on kerkhu ya phi bat un isn ai kom ba khpa usn ai lo jong khon wa shakri bat ha ba phi shakri utrai fini I ke jing isn ai ke jong play ru hangane ga snam ka pathmai ka manta bat hang ta fin khmi ba phi ni I ba blai ong kandan ka jing penya pher ha pedeng utau ba shakri baru tau bam shakri ha pedeng ba hok baru baman utrai ong kandan ka jing penya pher baru try ong ya phi ki ba shakri u ong an kan tiu ya phi sa ka wai pat ka kandon hagani ka snem ka bathmai ka jing kan tiu ka wan no breu ong ka tin ka jong blai ka jing kan tiu ka wan na blai bada ba phi shakri u try fi nom sa akum jo nga snow ba ne snem bathmai u blai unang promote ya phi kan wan ka promotion na blai but pinda yo I dalagi jong ki khamat ke jong phi pinda mat daladehi ya kata ka ka ba blai un le namaru blai ukular wangan kentiu ya phi namar fila itu ya ga kerteng jonga kum tangan kentiu ya phi baru blai undale isin ai halor ki khon jong phi undale isin ai halor ki jingtrei jingta ngi jong phi undale isin ai ha ka kot ka khia ga jong phi ha ki ke baro u blai undale isin ai la phi pang ngange undale snam bathmai phi nyo ka mat ka bathmai phi ge ya mi kata lada pidon ha ka ram ka sha la fila shakri utrai une usnem bathmai phini I ge jingle thmai ge jong blai phin lat na ki ram ki sha lada une usnem arajar phwei pila duai ba une usnem bathmai nga nget la phi snap ge khtin ge jong blai phi nget ha ge bo blai le phinyo I khon phim pa ju khon mano ka don ge jingpang ha ka mat ge jong phi ki doctor ki ong phim la ban conceive renga kren ha ka kharteng u jisu phinyo yai tai khlom nakran nakamanta jong phi ke shakri u blai phinyu I baki khon ke jong phi ke nang kiu na koi ka kardan soi ka kardan ba phini I haw ne usnem phini I ke jing trei ke jong blai yaki wala da ki dang don le si don apreng jong phi ho ki kmi ki khpa fi la shakri no ki khon ke pat shakri renga nget utrai un kan tiu yaki un ra utrai na ka ta ka jinglong perthai se ke jinglong man sim kin sa shakri lang yo blai kin yo I yo blai kin mat dalade kin yam kin linyar habo men sim ba kho jong trai un kta ki ban nget kan ni kan ja how ne usnam ubathmai menta ban nget bu trai unang le I kamba aga jim ka jong fi namar kata ka ba pi shakri u trai kam julong le no how try ong ga khtin ka jong blai kanum le no ya kata ka ba pi la le nam tau trai kini ki snam baro ka ba pi la shakri kanom long le no mangada nget na de declare hane ka sni bau ne snam arajar ar ar long snam joga jinkar khu ya phi ha ga gerteng ga jong Jesus Christ nagamanta ki banget kandai usnam uba bestam de usnam uba kraw uba itnat bagiye ki ba mayan ki ba phala utrai le haga jingem ke jong phi henry ya phi pat ngakren haga ne ga sni ya phi ki bampat shakri utrai kelano namar kapor kamdan shu begini le kai phini I kandan ke jing pinya pher la fikir do kela ka bamut no namar ba jing kerdo kan sawan lap ya phi ba pinang kerdo ba pinang do no ai baro balai ka ja kum ta namar utrai o kwa ban pen kala ya phi nangai ngakran ga ni ka sni kombo snam lo thmai u blai un pen thmai ga jing em ga jong phi phi banang em ga jing sung ba prathai khenya ka dor na khenya ka dor hatu ka ta ka prathai ka jing suk ya phi hatu ka ta ka prathai ka jing ka mani phi hatu ka prathai ka jing kar khu ya phi kam ai
ngasngo pidan be jing thli news nem arajar arway news nem pila enjoy ba tang ba news nem u ba thli ka jing em ga jong phi phim dan jing sup hapdeng jong kata ka jing le comment ga jong phi ya ha ka jing dan ki breu ki ba bon han phi sngo marway sa kadon kata ka jing yam ka jing ot hapo ka donot ka jong phi tang ba phi tip phim la ban ya thu enwe no Nanti mapi semua tu film nang yok tia ambil kalang ka man sim ke jongpi ka pisah kata ka download ke jongpi ka jingmut ke jongpi ka hair jane bat chatai bat pi sngo bai bam dan ba je pi aku abang fi kan ke sni ublai un patmai fi IT no ha kan ke sni pila long kristan rei ke jinglong ke jongpi ka long siteng Shillong ko ke kejat seperti ko ke kejat show blai Henry ngai ure usnam batmai utra unra eta kejat ke badan ka perthai unra lut syakata kain ke jongu un pelaj em ya pi la pi terang pi sliang u bleu unum le ada ka bor re un le ada ka jingi ya pi pangangai u khat adu ane ka sngi ukrani pi ane ka sngi balai bam pim pentmai no ya la di tin ke jong blai ka ong la da pi la yo usnam batmai pim la ban ya da ka barim ka jong pi ka babel ka ong ne la ngi pule lukas mang basan kani ka khat ka ba lai pun riu ter gong omdon ubatar Shillong khot ya ka jan ko batmai ya ka ba un serdap ya ka jan ko berim ni un penkat na kata ka batmai bat kata ka Shillong khot ru na kata ka batmai kam ya dai putet bat kata ka berim lada fil ayat chu snem batmai lada fidang im ka jing im ka berim kata ka berim ka nam la ban ya match ba ka ni ka batmai Tading ta lada fila riat ne ke jing im ka berim kalano asy ka batmai namar katang ka batmai bat ka batmai kala abanya dai bakti ne jong blai kong omdan ru belabu ka wan ka batmai ka luasni ka berim ni kata ka wan batmai kan pen pedang ya kita ki luasni karu hi kan jauno bat kita ki luasni kin jotno Henry ya ka wan batmai dai ban bu hagal wasni batmai lada usnam ula tmai ai ba ka dono jompi kan tmai ya ka hin pediang ya kata ka batmai na oblai ya ka hin pediang ni ka ktien ka jongblai ka jing em ka jongpi ya ka hin pediang ya ka ni ka jing kerkhu ka batmai ka jongblai ka jing jompi lada kadang don kata ka barim api kani ka batmai da lele ru ka nomla ban sno api lem da pi pentelino ashwa ya kata ka barim ka jompi baro lem da pi pentelino ashwa ya kata ki ek ka ban nege eki ke bakan japur thai ke bakan jado lemda pi the no ashwai kata pinum la ban yo pediang ya gane ke batmai lada kadang sa ai ka barim kanam la ban ya kle lang bat ka batmai tadeng ta kumba gane ka jan ka bala jot mla ban sedap da ka jan ka batmai ne kata kal wasni ka barim kamla ban pediang ya kata ka wan ka batmai namarkan sa jot no kalong kum ju ya pi gane ka sngi ngasno ban kan tu ya pi kum syakri jong blai lada fidang ya ka jing em ka barim nomor snem mulat mai da fidang ya sa ka jing em ka jong pi kan le no ai hanu snem arajar arfu aro gata ka ba pi persang ban serdap ya ka ba pi persang ban penbaha lada pi sakut sa haju hi ya kata ka jinglong berim ka jong pi kani ka batmai kanom la ban penbaha ya pi lada fidang sa kata ka berim fidang sa kata ka jingle ki berim ki jong pi kalong kum kata lawas ni ka barim pi poi su snem batmai bagane ku snem batmai omla ban pentmai namar kata ka barim ka jong pi lada kadang sno api kan sapat no bakata ka batmai ka le no ai no kum bakata ka wan ka batmai ka penpat no ya kata ka lawas ni ka barim ka jaw no bar ka lajar no baka du no ka hot sa ka khandau kan long kum taro bo ni snem tmai un hot no ban long le no ai ka jing em ka jong pi ka kwa ban dwai ka ni ka sni na ka bantai jong pi ban ngai un usnem batmai un long usnem ba utrai un batmai ya pi bo da kerkhu ya pi la da video korim la ne ka korim la ne video kon la ne ka kon ne video wei ro hang ne ka singi kwa ban duai nam ta jong pi bo blai un kerkhu tmai ya pi ba kong kwa ban kren ne fi ne ka singi balai vin pen tmai no duai ne ka singi ya duai lang bat nga khot yu jisu ka jing em ka jong pi khot Ujisu un tmai ke jim chui ujisu un le da ka kamba ya ka ba people aprashang borosh ka ta phimla api sak sa aju la phila IT ya la di hautrai unius nem shisha utau barem un lek no khliap no namar unius nem man ta ka sngi en khliap no
Kliap no ru ada ta ka jingim ka barim ka jong fi sedang da kata ka batmai ka New Year's resolution ka jong fi kam dai shu banga ngan im tmai dala de noi tu im tmai no da ka bor ka jong try maru try om da ka buit jong fi om da ka bor jong fi noi do man sim jong a ong blai u blai nga ngai un ai fi ka donut ka batmai un ai fi ka ta ka men sim ka batmai un cloud no ta ka barim na pi baro bat nga ngai un tap da ka ta ka batmai ha pi Sultanat abang apule ke ketien ke jomble na ke kitab Ezekiel ke tha utrai ong kini ongan ai api kata ka download ke batmai ngan ai api kata ka mensiem ke batmai kenang bapila ban ya ka lenti ke jonga kenang bapila aken ban im ke jing im ka ba light lo ndai shu ka jing im ka ba long mrao baro shika ta ke kti usaitan utrai ai api ke jing lai lo ya usnam ngana duai ke ni ka por utrai na le ki ka ba la pitrang shisha la pitrang shisha uni usnam udlong usnam ubat mai api pini isha ke jingle thamai ke jong blai ha ke jing im ke jong phi ngi do ai ke ne ka por ka bamanta pila ban ra ai ke ti ke jong phi ke ne ka sni on trai jisu nga kwa me me pen thamai nga ngala persang baro shikata ngalai saat baro shikata andre dala de nga sngo nga ngam ngala jan yap jelop trai ra ai ke ti ke jong phi ku petros ura ai ke ti ke jong ku ong ko jisu tu rap nga ra ai ke ketiga jong phi ne ka sngi rong jisu ya rap nga ngine doai ga ne ka sngi mata hadin jong ne ke jing doai fin so song tho ba ka jing suk ka jong blai kan rong happy pin so long brio ba kementam pin so long ka brio ka ba kementam so itan wong pada ban yap no fila mut commit suicide bon sin fi mut ban sdien no eladena fin yap no fila at eladero fila di ro dagi bi ba fin yap no anda fin yap ka daw kala mo try kwa ban le kamba ga jim ga jong fi ngine doai ga ne sngi ga manda ra ga ti ga jong fi saranda ra ga ti ne doai ong ba ngam try jisu nga ye ne me try namar mi e shwa ya nga Banaga ni ka por ka bamenta try. Wan ha po jong ha try. Sat me da ka snam jong me try. Pendap yang ada ka bor belai ka jong me try. Ngan im ka jing im ka batmai. Om shu naladihi. Henry da ka bor ka jong me. Yo yang aku try. Ai hangai ka donut ka batmai. Tap human sim jong me hapo jong ha ngan yat ko try da ka bor ka jong me jisu map yang shim yang try ha ka teng ka jong me amen amen ka jing suk ka jong try ka wan mentan mar phla pdiang yu sim ka jing suk ba jisu wan man pen thamai api ha ka ne ka sngi ka mentan ni snem thamai long snem ba job api Banam ta jong pi ki ba shakri utrai nga sngo dei ban aingo bo bleu nang karku shu ya pi unang pan slash shu ya pi unang le ki kamba ga jim jong pi pina yo kia pina yo klan pina long kita ki breu ki ba plo ki baraham mani shakri shu utrai ba ga jing em ga jong pi ga long ga jing em jong ga jing karku ba pina long ga jing karku ki ba bon ki men sim utrai nang karku ya pi pina dwai ni kam ta jong iro bagi nang la ban shakri ya ka bagi nang la ban ai ka tien ya ka bagi nang la ban shakri ya ki breu ki pang ki shitam kan mau le mingi ki jing dwai ki jong phi ni don kam ki jing kershan ki jong phi utrai nang kar khui phi pila ban phone ki ni ki number la pidang dan ya ka no ka jing alam no blai ba phi kwa ban pha dwai nam ta ki pang bi shitam ne ba don jing le ki jing jong phi pila ban phone ki ni ki number tapi kwa ban pediang thamai utrai fila an phone ke ni number wa just ngole ran phone ba ni don ni ban ya dwai ba phi ni don hang ni man kershan ni phi leng ba kan ke jing shakri jong ka partner ruble nang kar khoi fi ngin sai shempan pila amwan no shini ka office ka jong ngi play na baro stio na do singi ba arha do sing sa jan jo ka tio pila ban wan hang ni apa nong thamai Nongkhryiem utrai unang kar khoi fi khublai shibon amen ba usnam thamai ba sok ifi haga kerteng u jisu amen